Ki bynta. U Myntri Rangbah Duh ka ri, u Narendra Modi, bad u Myntri Rangbah Duh ka ri Mauritius, u Pravind Kumar Jugnauth, mynne hynne ka sngi ki la plie lang ïa ki projek kam pynroi ha Agalega Island, Mauritius. Baroh arngut ki nongïalam ki la plie ki projek lyngba ka video conferencing, ba kynthup ïa ka lynti ïaid liengsuiñ bad ka Saint James Jetty, lem bad hynriew tylli kiwei pat ki projek kam pynroi ha ka imlang sahlang. Kine ki projek kin kyntiew ïa ki lad pynïasoh liengsuiñ bad lynti um, kumjuh ban pynkhlaiñ ha ka liang ka jingshngaiñ. Ha kajuh ka por kan kyntiew ruh ïa ka roi ka par ha ka liang ka imlang sahlang bad ka ïoh ka kot jong ka Agalega Island. Haba ai jingkren ha kane ka sngi, u Myntri Rangbah Duh ka ri, u Narendra Modi, u la ñiew ïa ka jingïadei hapdeng ka India bad Mauritius kum kaba khih ba ksar bad kaba kyrpang. U la ong ba ka ri Mauritius ka long ka lok kaba kongsan ha ka mat treikam jong ka India ha ka liang ka jingïadei. U Symbud Myntri Rangbah ka